Ai ku blei pi baro ki ba snap de ka tin ka jong blei ka por na suka ba ong ku blei shibon de ka snap ka jong pi bat nga ai ku blei pi ka kerteng ka Jesus Christ ani ko por ni lek bat nga ban snap de ki kular jong ku blei ayu bo blei udon ban kular ka ni ka sngi yang ayu pi da ka bang ini puli ban nga na ka kitab Isaiah ka nong ka ba san pu ar ka khat ka ba khanar ko kum ni sang utrai un lei hashwa jong pi but ublei ki Israel unlong unong yada ya pi na Hadien ublei wang ngan ya hashwa jong pi utrai ikan mau ba kumnu ublei ya hashwa ule ki kamba ki kon Israel ki mina Egypt ublei kat ka duriao ka basau ka balong ka jingwet ka jing khang lenti ki kon Israel ublei kat ka duriao ka basau puli ka lenti ha kan Jaka ka bom lenti upendap ka jingnon kam ka jongki uyale ikinong shun ka jongki ha ka por ba kidon hari klau ya shem ke jangan kam jongki namar bula ya Shwa jongki blei ulong unong ya dau jongki na Hadien ro ikan mau ha baki ki jong uparo rengkat baki sipai ki uparo be thong ya ki jong Moses baki kon Israel blei ulong unong ya da ya ki kon Israel da ka baki kitu ginong shun kim simala ban peniap lan pen Sngi ki kon Israel namar blei na shakamat ula ya Shwa na Hadien ro ula yada kum ju ro ublei ule kum ta yang ayu piro ublei om tang bo yada yang ayu pina Hadien en rengi doni ublei ula ya Shwa jong piro ula ya Shwa jong pi ban penbet ye kelentia ke jong pi ban penmadan ye ki khuro khoram jo ka jinga ti jo ka jing ka jong pi le se pi dap tang ke jing kenram ke jing ke jing kerdu ke jing penwet ki ba bon ba ka jing em jong pi ki jing janjar ki ba bon ba ka jing em jong pi tip ini ka wei ba phim long mar wei utrai ula ya Shwa jong pi sngo ila de ba pi don ka jing dom sngo ila de ba kumnu ka lawei ka jong pi kan long kumnu ka lawei ki khon kan long kumnu ka lawei jo ka hing ka jong kan long ke ka bangan le sa khaman bangan yo e ka jing don kam jonga be se pi khuslai e ka ba sa khaman pi rit min sem pi sngo shap tieng e ka ba sa khaman namar ka jing kerdo kam namar ka jing pang namar ka jing sniu namar ka jing namar ka ni ki jinglong juga perthai ka ba katne namar tip ini ka wei ba phimlong mar wei hane ka perthai utrai ulaya Shwa jong pi ban penmadan ni ki khoro khram ban penbai e kalentia ban yale ulong shun jong pi ban pen kre e ka jingdon kam ka jong pi ban pen kre e ka jingdon kam jo ki khon ka jong pi ban pen kre ye ka jingdon kam jo ki ksi ka jong pi ban pen kre ye ka lawe ka jong pi ban play habo ya Shwa jong pi open kre ban ai pi ka lawe ka pranai ban pen boy pi shika jing thmu ka jong blei hi naga daw wat ju shepting wat jurit man sem pi long slur ni ka sngi snow outrai ya ine baru shanya au namar ulong mu layat Shwa jong pi tong ini pet nuksang kum unong aplang berat uya Shwa mu na khamat ki sabut ki lang berat na Hadien kata ga digar kom sharai jong nong aplang berat uya Shwa jong ki lang berat uya mu Shwa khnang ma un pintikna ba kata ka lenti ka ba uya ka diga lenti ka ba uya lam ki lang berat bagi lang berat ki di ben yo jingbam ki di ben yo e ka ki di ben yo e ka jingada ki di ben yo e ka ba ki don kam ban pentikna ba kata ka lenti ka ba nong aplang berat uya ka diga lenti ka ba long ka jing sngan ye ki lang berat ki ban bod na dien jong na ga daw uya Shwa ban pen kre ye ka jing don kam jong ki lang berat la de ki don kam plang la ki don kam ka la de ki don kam ya ka nunu ka jing don kam ro unang aplang berat ula de pen kre ula yait mo Shwa la don ki nong shun ki nong luti la don ki sing ki dingim ki ba ap thap e ki ro unang aplang berat ula yait mo Shwa ban ya le Shwa ye kita ki lang berat ban ya le ki sing ki dingim ban ki marat klau ki batmu ban peniap ban sa ki lang berat kata de jinglong jong unang aplang berat ubala ya Shwa ubala long mu kai uta ko bad pen kre ye ki jingnon kam jong ki lang berat kum juru Jesus Christ ulong unong ap lang berat ubaha ubala ya Shwa jong pi ubala pen kre ro ki jingnon kam jong pi ki ba shakmat jong pi naga daw Jesus Christ kumba ka lang berat ka bu ya unong ap lang berat de haba kayo sngoy ka sur ka jong ap nang ap lang berat ka bu yo Jesus Christ ro ukwa yang ai pi bangin bu yo
bangingin yo sngo yo sol jo bangin yo sngo yo ka ek bu kren mo in boot yo como Jesus Christ ong kum ne ka gospel ka jung Yohanes kalong ba shipau ka khat ka ar phunyo Jesus ong kum ne kita ki langbrat chonga ki snap ya ka ktin chonga mangate nga itho iki bat ki boot yanga sabu Jesus ong ki langbrat ki snotho ya ka sur ka chonga ai ba mapi bat mangangin snotho ya ka sur ka jung Jesus ini sngo ya ka sur ka jung Jesus Christ ini sngo ya ka ek Ukraine yangi Ukraine te yang ayepi ai ngin yo sngo nang ni chakaman tapi kwa ban boot yo sngo ya ka sur jung sngo ya ka ktin ka jung Blei perkai ka ba ka ktin ka jung Blei ka Ukraine aba bisdang ban ko ngo katahi pi boot yo try but was sngo tran u Jesus nga itho yepi ke mau Jesus itho yepi utip yepi de ka kerteng but we ka jing janjar ka jung pi ni rap un pelaj yepi but ukwa baba pi bet manga bet mengilang baro yang in boot yo ya ka daw wat nom do jing kerben wat nom shap ting ya ka ba shakmat jung pi la pi don happening ki jing janjar ki jing kenrum geram ka ying kesem ki jing kerdo ki jing penuet ki jing em jung pi la pi don happening ki jing pang ki jing stom ma tip ini ka we utrai ula ya shwa jung pi ban pen kre lut ya ki jing non kam jung pi met men sem ban pen kre ki jing non kam jo ka ying ka jung pi ban pen kre ya ka lawe ka ba pernai na ka benta jung pi hagri ka sngi long shlor ngai au shania au but yangin boot yo Jesus Christ ubala ya shwa jung ni don yo Blei ubala yo ilupa ya ka bukut ka jung na do basdang ka jung utrai lo i ki snam ki ba shakmat jung pi shadow ko bukut jung pi la da yo i la do basdang jung pi yangin shania yo da ka don ba kumbo yai ne bat ngi yai sumari ngi yai dorangkat bat ngi yai penkhia ngi yai kerkhu ngi ki sngi ki bladem kum taun yai le ki sngi ba shakmat un yai kerkhu un penkhia un pelaj un yada un sheme ki jiran kam un pendaplut ki jiran kam jung pi baro ki sngi ba shakmat jung pi yang scam ba utrai snot scam ba do hagani sngi ublin kerkhu pi ling ba ka kula jung ka tin ka jung Blei ba utrai ula ya hashwa jung pi hagani sngi nego pon ngan duai na kam ta jung pi ko pang wana khamat chume nego po se sin pan ban duai na kam ta ki khun ki chume ko trai a Blei ki ba nge hame ki ba shan ya hame ban nga ai ngu ka ktien ka chume ka ba mela kular ba me ong ala ya hashwa jung pi ban nga ai ngu ba mela ya hashwa jung ban penmadan ye ki khoro kharam jo ka chingal ti ban ye shem ki jinon kam ki jung Banya daingi na gidong sun a Blei banya le eu soitan ubay up thap sa khamat sa kachingang ti sa kaching sungi ban penbay ban pelat yang ini kaching sni ban penkre lot i kaching non kam ke chungi met min sim jing mat perkan ni ai ho bangi don yeme u Blei ya shwa jungi ubay itho yangi ubalong u Blei kan u shisha u Blei u im u Blei u donbor ni ai ngu yeme ko try ya rap yangi ni kasngi banginang nge chisu yame banginang shanya hame banginang IT lot hame badi rap igi banginang penret lot ikachik em jungi hakaman chome ko truhan chi Blei ya rap igi bangin pai shame de ke don ka jungi baro sheme ka chik em jungi nang thau thumai ka donot thau thumai ka jigmat thau thumai ka jinglong ka jungi ka truhan pendap igi do mun sim khoi pendap igi de ka jing start jume pendap igi de ka jingai ai ka chome ko truhan sheme ka ying ka jungi sheme ka kam ka jungi shimi ki eki ki chongi pen yai lut ma men da dong sa dong ko twai ni tung si me melong kun rat chongi melong ukap ten nu chongi ko twai melong long aplang brat chongi ni long tang ka lang brat ban ngin bo ya me nang ne shakmat bat ngi aingu eme ko twai melong long aplang brat ubaba ubala yai hashwa chongi ko twai uba sumaringi uba nomino engi uba yai don berentat rengkat bat ngi ki por baro Blei ngi aingu bangi don ye me Jesus Christ ubala nong up lang rat ubaba ubala IT ka ching im ka chong me alor ka ding na nakabenta chongi ko truha Jesus Blei ya rabi ngi bangi rungin boot ye me gini ai shania ame gini ai snow ame gini ai ngai ame bat ngi ai kai chame ki por baro ko truha na tuai na kabta i wei pui ka snap e ka ktin ka chme ka por Blei Tramin kerkhui kini ke sngi ko twa ya shame ke jinan kan ke chongki twai ko pang twai ba men pinkhia no e ke chingpang ne ka met ke chongki
ta ama me ka kti ka chome ya ka met ka chongki bakin khakran no oblai ka jingpang ka badan ka met ka chongki na sim ki ikhtiar da ka kerteng jisu nga be ka jingpang kan mi kan ria da ka kerteng jisu kan hap kan umno ka jingpang ki mau kin umno ki tumor kan ria no bai try ka jingpang sini bp kan nong normal no ka jing tha ka jing bayong kli ka cancer kan nugul ka jingpang kan do kan damno da ka kerteng ka Jesus Christ ubana Nazareth ka jingpen khia ka jingpen lai ka jingpen thmai lot ige khot met songki kan wan ne ka clip mat da ka bor ka kerteng ka Jesus Christ try min ker khui ki min ya lami ki ni ka sngi men dor ni kat ker khui ka ying ka choki nang pen im mi ki khot chu ka ying ka lot ki khot chu ka ying kan thai bat sin ran ka lot iwe poi ka try pen poi ki shaladi hi pen poi ki hadu bakin ai lot ka jing im ka chomki shami ko try pen im ki ko try ya dai ki ka basniu ya dai ki no saitan ya dai ki na ga do ka bu thap chu bo man ya dai ki ka jing pang di stom ya dai ki ko try na ka jing riam chu bo man ko try chi so play ker dari sumari ki ka sngi don ring kat pat iwe poi ki sngi te ga ying ka chomki ko try wala mi ka jing long ka we ka jing smooth thok chim ma ka ying ka chuki bat scam ki bro she ying nang pen wan dore ki hikai ki bakin long ki nong mani blai ki bashisha bakin boot shisha ya me ka don ka chomki baro ablai wenglot ka jing snew ka jing thala ka jaj pop ka sno wenglot ka nugo ka jing pang jing kerdu ka jing baman ka ying ka sem joki nga be ka bor ksut bor krai ka bi ka pet no ka ying ka sem joki pendap ki dumun se ba khoi ka try abi ka jing don ka jeme ka don ka ying ka sem joki pendap ka ying ka joki ka jing sok ka jing comment ka jing start ka jing ay ka jome ka try ji so play ker khui ka kam ka cham joki ka se ker khui ki ban pling ka jing puli ker khui ki ba try ki ba wat kam ai kam ki ka try ker khui ki rang ba ker khui ki long ki ker khui ki kon samla ki open kre bandon la ka jong ka family ya sheme ki kam ki joki ai kam ai jam ki kon samla ker khui ki khna ker khui ki khlong ker khui ki badang pon ru kum chu ker khui ki ba la rang ba ki root men go try ki mi ye ki pa ker khui ki ai da ka jing ko jing khia ki paro pen tingen ki ba so si pen climate sim ki ba plat men sim ko try te me ye ka chim chu ki pen roi pen man ba ye ka yo ka kot ka mai ka ji ka chung ki try ki badon kam kerki ban yo pisah ni ka ski ya shema me ka jiran kam chung ka ki jiran kam chu ki pen roi ka yo ka chung ki ha ka liang ba ki liang baro aplai sumare ki ne ka sni ni ka ski try men don ring kat ki try men ya le ka thama ka chung ki ni ka ski men kershan ki na ai ngu small ka jing duai ka teng Jesus Christ ban nas na duai amen amen plain ker khui fi ni ka ski long slur jit ba long klan ho try shan ya ho malu try ula de Iaid ha Shwa jong pi ha ke sngi ba de pen kre ye ke jing kang ke jong pi wan pen bai ye ke jing e wan blaj ye phi ne ke jing e wan pen bai ye ke jing kan rum kan ram ke ying ke sem ke jong pi u try u long bat pi u don bat pi ni ke sngi phim long marwai e u try u long bat pi ni ke sngi u blin kru khui pi ni ke sngi nam ta ka puram ke jong plai amen amen